Kaei ka jingduk. Haga Bible ka Ktien duk kamut tang ba don pisa kadon arbenta ka jingduk agamet material but ka jingduk agamet same spiritual. Kabanangkong ka jingduk agamet haga Bible duk bunsen ka kedeu yakito giba don yak jingdon kam makongsan. Kum ka bam ka riem bat ka jakasa. Yakini ki breu lepet kum ki badul kam jing isnei ka hok bat ki jing erap. Kum ki nuksa. Haga kitab ding stat. Labatai ya ki baduk. Kum ki batulot bat ki barla bansha le ben. Haga kitab Deuteronomy la hukum ban yarap ya ki baduk. Ban airam dag mensims bun, bat omday ban sim kabu yaki. Kabaar, ka jingduk haga mensim, ka jingmut, ka bakham chaliu, ka pau, haga jing hikai jong Jesus Christ. Haga gospel katkum Matthews, ka lenong ka basan, kat khot ka balai ka ong. Suk ki baduk haga mensim, namar ka hima bening kalong ka chongki. Hang ni duk ka mensim. Kamut duk haga pisa. Henry kamut ki briu ki barit mensim. Ki basaurit ki batip bagi dan kam yo Blei bat ki bom sau sarong. Kabalai ublei ukam sumar ya ki beduk. Haga Bible Blei upau kum ubakham pet kerpang ya ki baduk. Haga kitab Sam Blei ulong ubayada ya ki baduk. Haga gospel katkum Lukas laong balaya lap ya ka khubor baba sha ki baduk. Kabasaw ki baduk kimde ki baduna dor lane po dor. Ka Bible kam hikai baga jingduk kamut bau briu ubaduna dor ne po dor. Henry bonsil kibaduk kilong kibahok bat kibangit kibajan bat ublei kibashale ben hag jingbom hok jong kaberthei. Kumta ka Bible ka kedeu ya ka Ktien duk kum kito kibaduk hagamet bat haga mensim. Ka werengi ban isnei bat yarap ya ki baduk. Bat ban nyau yak ki kum ki jinglong babha. Ko Blei shibun.